Health Essentials kaniga program kabang iwan lam shipi na kadu darshan ken Shillong bat ngi priang sobhai phi baro Kiba pet ya kaniga program ha kaniga por bat hoit ninyo shipor ban donangkat bat I Dr. Baya kemen lang sinman ibadai Assistant Professor Neurology jong Nigrams bat kapang mentagas ngi kabang inyo banyakran kalong tip Shaphang gi Jingpang Kiba Ktah ya kabor Kynmaw hoit baro boling ba kaniga kenrang ila ekran bat ki doktor bat ki Shaphang ha ka koit ka khya ki bubun ki Jingpang ki Ktah ya ka met ka jongi te mentang ka sngi nyo banyakran ya ka ni ka Jingpang ka Ktah ya ka ta ka bor Kynmaw ka jongi ki brio ti ha ka ni ka poru nga sngokumen ban pidyang sobhai ya Dr. Bai kemen lang sinmon sha ka ni ka program bat ha shwa banginya beteng ya ka ni ka jingakran bat I nginya pha sha kendiat sha ki ni ki clippings. Spotting Alzheimer's as early as possible helps individuals and families better understand and plan for the journey ahead. It also gives physicians a chance to recommend health measures. Many people think the symptoms of Alzheimer are a normal part of aging, but that's not the case. So what happens to the brain in Alzheimer's? The disease causes the abnormal loss of neurons for over many years, and the parts of our brains responsible for memories, emotions, reasoning, and sensory perception become damaged and shrink. The hippocampus is often one of the first parts to be affected by Alzheimer's. It is essential for forming new memories. Alzheimer progresses differently in everybody, and over many years, the disease spreads to other parts of the brain. The amygdala, for example, is also affected. It helps to define and regulate emotions. While the left hemisphere is involved in language and reasoning, the frontal lobe controls consciousness, communication, and attention. The right parietal lobe helps us to understand and track the three-dimensional space around us. Symptoms slowly get worse over time, but by improving our knowledge of how this disease can affect us, we can improve our ability to plan for the future and care for our loved ones. Ti hadirin ba pilayo ya kitu ki clippings kat tu kat ni iba batai Shaphang kane ka Jingpang Alzheimer la ne kata ka Jingpang ka Ktah ya ka bor Kynmaw tinginya phasha ka studio bat nginya yo kane ka jingya kren bat I Dr. Baya kemen lang sinmante Dr. nga ko ban phasha phi khindiat mo kane ka la se ka jing Kynmaw jonga kane ka dang dai ka ka sien ka baning kong imat ka bang ya kren ya kane ka Jingpang halor kane ka Alzheimer ka sien ka baning kong Tipin batayang ikindiat ka ni Jingpang Alzheimer na ni kata ka Jingpang Ktah ka bor Kynmaw. Ka Alzheimer actually ka de kaway na ki jingstom ki Ktah ka bor Kynmaw. In fact ya kani bro kaway ni kot dementia kamut ka jingklet bit mo ka jingstom bangin klet no iki bangi ngila ban Kynmaw. Tang ba ka bakham long common la ni ka na ki dementia ka bakham jur ka dikani ka Alzheimer's disease kin. Ta ka daw ngi shim habangi kren ka klet bit ni Kynmaw betang ka ka Alzheimer's disease. Ti ban ong tang ka klet bit ngimla ban ong namar ki bun ki number of things bangi happen mo kam dei tang ka klet bit ndri ka deka bor jingmut jing perkhat jang ki briuken kumenta kumnu ngala ban plan mo lani kumnu ngala ban ken ban dia habang alet dukan nga rashis pa nga thiet ka ta ka shini ngayo pen phai ka nutung ka bor jing ken jing dia mo ka bor bangin ya kren ya khana bat ki brio teng teng ya kren ya khana ngi klet no I weekend tien lani ngi miss ya ka tu ka conversation ngi klet no I ong ayu ngi kum kli bang sai sien mo ban ong ya ka ju ban kli ka ju ka jing kli ken tien nang ta pa de ki don pa de ki brio ki bam nang shu ban planning kumen shwa da don party da don yang ini nakmat ongin khat ka tangot ngin le kumta tang ba slowly ini bru imla shu ban plan then secondly ladang im nang man judge
kum menta hayeng dadon ka jingja ki bahe ki rangba ki batai ngi le kum ta ladangi du no ikini ru ki bor jingmut jing perkhat jong ka jebeng ken ki bor perkhat ki bor perthau ki bor kili jing kili ki bor ban nong ban tukla lani ban meno ban khen man dia ban yakran ya khana kini ba ro ni ki di ki symptoms jong dementia ken menta lada common man ong nga ru ngaklet bit hatong adon dementia se te kam dei kum ta kini ki jing ki problem jong fi em ki dei ban kta e ka jing em jong fi lada kim pat kta he ka jing em ka baman ka singim pala ban khot dementia na lor kata ka dei ban ne kum balai banai e sha bangin khot dementia namar basisian mangila ong dementia lani alzheimer's ka dei ka jing stom ka bam numkut suki pinsneo ka jing stom there is kamdan treatment ban kamdan prevention long suki kanang jur ka jing stom hoan takadaw shwa bangin level hi dementia ne ngi haban pentikenaken tenalor katap de kidon kikenja jing stom ki bala ban jam no kidon memory problem tam makadaw pa de kabangila ban correct tikum yakini rungim ong dementia lani alzheimer's disease takadaw ngidi ban smuthu ba habangi ong dementia lani alzheimer kam kta tang ka bor jing kan mau ken kamut de kiwe ki phang ro ken ka jing im jungi ken te ha kanu ko kompa doctor la ban itho lani la ban diagnose ba moya ka iki dakishin jo ni jingpang hakaba ningkong hite ki ki bahayeng bahasam hi ki bayo I ke jing stam ken ngi ong there is a step down kamut ubrio upher sendat na ka ba menshwa mo ka hiar sendat ka jingmut ka bor jingmut jing perkhat jong uken te kata ki bahayeng hi ningkong ki ban you ken ki ban recognize ni ki ban yo I ken ni imei menshwa I nang mansum ban shet dos nyang bang menta padi nang shu iklet kamlo iklet ban pilip gas kita ki sign symptoms kin ban klet jingklet lani ban ong ka ju kli ka ju I may iklish kli manushi manuite kumta repeating the same thing kin man klet lani ban ya ka ju ban kren mo te nang ta pade haba nang shu ban le iki self care kum suppose menta ban sum man sat lani ban riam ban ben nang shu ban self care kin ka turu ka di ka way ka dak ba ki bahayeng ki la ban yu I ba ani ka bor jing mot jing perkhat lani ka bor jing ka jabing ka la tlot tingi hab ban lit pin doctor ken nre jing shisha la dangi pet ikini ki jing stom de ki sedang bon snem shwa haba ki briu hi ki snothu bani ngala stang manduna jing mot jing perkhat tang ba ki way kim pat yo I kata ngi ong subjective ngasngau manga kiwe kim pat yo I kata di ka actually ka initial stage jang kin dementia ken de nang to la da fila hang to ru banwan ki doctor ni kan kham ya rap kloi na manga ong umdan treatment re tingi hap tang man should delay ka jing ka stepwise progression ken kamut suppose menta na bas dang ka klet bit bat hadu ban shuthia no jing thia kan shimpor postnem la da file doctor kloi maybe kan shimpor ar postnem kan kam delay ka jing grow jong ka jing stam ken takadaw balingi ong mangidi ban ithu no ki dementia science tang kam kloi bangin lap no ka jing stam ngin yo eye treatment ken te ka don doctor ka daw ko ba penlong ni ka jingpang hot ka dementia ladangi ong dementia ki bun ki daw Henry ladangi ong Alzheimer's usually kadi naka genetic disorder he mo tangba not everybody mde baro kidon genetic disorder ne kin ong hani hayeng tim judon baklet bi ringing idon te kadon ko particular gene apo E gene mangi ong em te ini gene ilong responsible naman ta kani ka dementia ken especially Alzheimer's disease tangba hoot kidon ki risk factor ki babun ken te kita ki risk factor ka way di ka age da fila palat nru postnam ka don ka risk pa fila man yo kani ka jing stom kled bit then ki can thay girls are females ki can thay ki kam don risk kam bon maniction rang then ka don ka we ka jing stom mangi ong down syndrome ki down syndrome kini ki khulung ki don chance ban yo Alzheimer's at an early age shwa mde indala dap nru postnam sheki life ho sa pho te menta ka lifestyle jong fi lada filong ibrio ibam khi ibam kta ibam kran bam khanai bi shushong marwe ka jabeng ka met kam khi kam ya te ka don chance ba fin yo kini ki Alzheimer's disease ken so kata ka daw ngi ong hab ban maintain a good mental and physical life te nang ta ka bam ka di ka cigarette smoking lada fidon BP, lada fidon high cholesterol, then lada don road traffic accident, lani fio stroke. There's all these are the risk factor ba fila banyo dementia ken.
Temut kita ki dak ki bang hab ban pet ban pikir mo. Hon, haban pikir lada fi di secret lada fi thing I pa jong fi don dementia ki doktor ki long Alzheimer's te fi fim dei ban induce that risk in long fi di ban sange ki risk factor kin weng no kin ki risk maintain a healthy lifestyle kin hon. Nanti ya kini ka Jingpang Alzheimer pa doktor don kamban le test pa ni nang ban tip bakan mo kadai kata. Kumbanga ong fi ba ka Alzheimer hi ngi label onda ngila lab ba mdon syu ka daw ka bangila ban correct. Menta suppose brio wan shangau ong ba ni nga kaled bi doktor an nga test yu uduna vitamin B12 mo kituru kila ban present kaled bi te kum kitu ngi tang syu ai vitamin kila jam. Ti kini ngi on correctable cause of dementia. Long ki badang la ban correct te shwa bangin level Alzheimer's ngi hab ban wat ikini ki weki daw. Ta kadaw ngi hab ban le routine blood test kin. Ban tip yo don thyroid ne, yo duna vitamin ne. Mo yo de babun stroke hajbing ne, yo de badon infection ne kum ka syphilis. Mo te kum tangi le ki test. Onda kini ki routine test ki long normal, ringkat bat ka MRI jong ka jebing mangin penti kena ba don stroke don balang snam don ni ka daw bala ban batay bali klet bit then ni sa label baka de Alzheimer's kin te ban penti kena ka jing stomp de ki don ki scan ki bakam he ki don ki blood test ki bakam he ki don ki genetic studies ro tang ba it's not available man kasngi kinong pangimla ban advice kita kin te ngiale tang man wat iki daw bangila ban correct no kanang buun jam no ken nama sisien ba phila ong pidon Alzheimer's kamut itu patient te serta jing em hi suki kan sa jur hi ken jing stom Dikla mention mentan dementia Alzheimer ke doktor ka ba ka jing ya pair bahana kini atli hon ka Alzheimer's ka de ka jing stom ka basuki ba ban grow so tu em ka dementia kala bande buun kidaw te kidon kibriu ka Alzheimer ka long tang ka part jong dementia there's a type of dementia mo te mental ladangi ong kidon kibriu ki bayo dementia ki wan chingi ki ong baklet biet nrengi le CT scan ni lap babon ka stroke ka jebing mo maybe ba udon diabetes ne ba udon BP ne te kumi kitu ki patient ngimla ban label Alzheimer's kumi kitu ngi khot vascular dementia kini ki way ki type of dementia vascular ne ki infection ne ki don kita ki frontotemporal lobe dementia kini ki way ki dementia ki kham state banjur long ngi ai prognosis no sun snem la ni nyo snem ban long bedridden kum ke Alzheimer pade ka di very slow ka suki bhaban progress kin kum ba shi post snem shi khat sun snem kin te long ban prognosticate ikibrio kin ka khamya rap ngi kin that is the way kin and ka treatment ru ka pair lada ka infection ka di ka daw jong dementia tingi hap treat ka infection ke Alzheimer's per se ngimla ban ong there is a treatment kin kamut ya ka dementia dang la ban treat depending ha ka type of dementia dang la ki don ki jai dementia ki bangila ban treat te ki bakumnu kita ki jai doktor phila thara ban batai ya ka dementia ka baningkong te ka bakhamlong common ka dikata ka vascular dementia suppose menta mo ki wan patient ni ong ni la yo stroke la san sien menta pada la stang klet bit kata de ka vascular dementia ba yo stroke te ka brain injury ha kliken then ka ba ar pada ka dikata ka frontotemporal lobe dementia kata pada ni ki brio mde kim present da ka klet bit ki present da ka personality change kin dom riang menta haba haka Alzheimer pada ka first presentation ka de ka klet bit hi ban register ya ka memory kin long menta ya ki barim ngi Kynmaw ki repeat sa ka barim nre ka badang recent la ne ka batmai kimla ban Kynmaw kin kimla bat shu kimla ban register new memory kin te kata ka de ka characteristic jong Alzheimer's kin katu ka bakim ithu shu ya lagi jong ki khun ki ti ki katu ka mut ka de ka Alzheimer ka de ka Alzheimer's tamba katu ka de ka late stage Namar initially hi ka ditang short term memory. Short term means ka batang menem step ngadi sya ayu. Taga daw ki brio ki ong ni ngala aklet te he ngabu ka pers jonga. He ngabu kata ka di ka short term memory. Ban Kynmaw ka kerteng ki khun ka wan under long term memory. Katu ka syakta kham hadien kin. Te at the end ki last stage te hot ki klet lut. Wat ya ka dur la jong ru ki klet. There is some rehab center bakim sya tang man bu mirror ro yaki Alzheimer's patient bayo kim ithu ya la dia ki mut baki di strangers ki penmong penmansau ya la dia ken
kata kamut ke ban identify ban itu tamut kimla syu mo initial mlili tang bahadian ka Ktah. Ti namar kia kani ke jingklet bit hi doktor baru hot gi don hilada kidang kham kena karta ne wat mod laya karta mo ki lai phone so post nem las tang ban klet bit te kamut kani kam ke jingklet bit lani ke jing du kata ka bor kan ma ka bay day bat kani ka Alzheimer ka pher na kini ki bangi klet bit man ka sngi ken thrai ki bru kan identify kam no shubu ko mangan ong ani ngam tang la shubu i bru ngai kendu ani tu bru pang andi kendu biang song bay kendu dang kendu thamai lani kenu ko kot ngi pulie na pulie next time ko kot ni ngasung bak it's totally new kam kan ma wi khendet do bala da pulie kum gitu pila doktor ban batai ka tu ka dik registration problem mentanga kendu yanu ngaklet no next time ngahap ban remind la di ong ala kendu ini ni ti Katu is very common. Everybody has it. Kadi ha ka board jing perkhat jungi ban kan mau. Kidon kibrio kibakan mau bet. Kikenduk tang sisian kila akan mau. Kidon pada wat mangaro ngadon problem man register kibrio, especially ki kerteng jong kibrio ngaklet. Mo, te katu ka long common. Tang mementa kumnu ngin differentiate bakam de ke Alzheimer's. Kat bakam pat Ktah hi ke jing im jong phi de ka baman ka kaman ka sing kam pat de ka dementia. Kadi ban Ktah ya phi kum mentang ngam nang syu tang man sum nani ngam nang syu ban let chayo shahan ngam nang syu ban yakran ya khana bat kibrio Ktah ken kadi ban Ktah ya ka jing im ka baman ka sing ken murka communication bat kibrio kala thun ken communication behavior then your brain functioning kum ka lada ngam nang man shet sha ngal aklet bangap thep sla sha hang tu ne ngaklet organization confusion kita ken hoi ti kini ki dak kishen kide ki kitu hi ala di la se kin kide ki maki hi ban su thu ya kata ka jing sedang jo Jingpang ne de ki we ne doktor ki bade ban mo ban identify ban pet ngor ko ma hi hasam ru ken la se ko mangi la gi don ki mi ki pa ne ki mi atung gi de mangi ban pet ya kata ka jing don jo ne Jingpang ne de kumnu la ban merap ha ka baning kong te ki de ki patient hi ki ban ithu ken ya la dia ko menta ki shuwat de katian mo ki sungu thu shwa da la dia ken ba ki ong ki khun ni ngam tep te khun menta ki por ngaklet be che ngabu ki tiar so ha ka baning kong initial te ki di maki hi mo tang ba suki pe ki baying ki sedang yo i ko menta klet bermlo klet penlip ka gas ka ingno ka jingta ka tu ki di ki science ba ki baying ki sedang yo i ndala kham jingai ki ja lenti ki le thit jing thit tang ma kim wan phai na ma ja lenti so getting lost ken haka jakka ka bak julet man ka snila bun snam te mde ki jakka thamai ken te ki tu pade ki de ki brio ba yu iken tingi haban mix lang ken ya ka e ka ba i patient ru isngo ba je ke e ka ba ki yu i te kumno in the one ibrio oi nga ba nga klet biet nga hapan pentikna ni ki bahyeng ken hato ppu ne me ka ta jing klet biet kala Ktah ne me ka jing im ka ba man ka sni ken na ma kala bande tang ka subjective feeling ru ubrio du sngo si ru klet biet lada sngo si ka jing perkhat ka don chewe nga thang gas nga klet no ta ka daw ka don kam bai ki we ru ki di ban notice ya kata ken bai stang klet biet ken mar baro kita ki jing klet bi kin dai mo ban man dai ki dak kishen ki ban kedaw ya kan ki Jingpang dai baro ki dak ki on te taran kan karta ka ki sedang man pen i te ki dak kishen sedang man Ktah normally ka ki se dai kat no doctor usually ka day more than 60 years mo nda fila palat ya kan rupus nem kala sedang wan kata ka jing klet bi tang ba menta ki por ki la don kita ki bong Alzheimer's in young halai post nem ru mo kila ban yo ken kini especially he kita ki brio badon down syndrome lani ki brio ki ba don strong family history of Alzheimer's ken te ki yo ek gene passage te kini ki brio ki la man present with young Alzheimer's ken ta kamut ki bun ki Alzheimer ne ka don betang ka we ne ki Alzheimer's ka don tang ka we ta mangi issue stages ki bun ta mangi divide no ya ka age one is all normal age onset and ka we the young age onset kumentai ka stroke ru kumjo ka stroke is usually a disease of old people ta momenta bun kena samla ba yo stroke that's why we call it stroke in young long haki kena samla ken te Alzheimer in young 30 years tingi dang ken young he te haganu ka pon doctor lesi ka ba don kam menyelam lesi ki mo kita ki blak point repose nem menyelam man i doctor lesi hatu ka don em ka screening lesi ban pet yo ki don ki develop ya ka dementia ni Alzheimer
Actually ki screening tools ki bun bha tama ngimla ban penon kami ki lada fisngo ba anyone haying jong fi kala stang Ktah ya ka jingmut jing perkhat ya ki lani ka long rapid change of personality kila apher bakla bakna ba kilong men shwa ba kilong menta ka bha ba phiwan ya lam doctor mangi padengi sa apply ka screening tool ban decide ba ka dene kam pade ka dementia ken te kata ka screening tool tingi apply mangi ken hoi ta kamut kini ki risk factors ki bala man yo kem ya kani ka Alzheimer disease ka tu khla mention ka tu ki ek doctor ki bangi hab ban pet ngor mo hon ya kata pekum kidon ki risk factor ki bangi laban pen kala kidon ki bangi melaban pen kala suppose menta genetics mo suppose hayeng don brio bala yo Alzheimer's ti ya kata phim laban pen kala kadi ka bahyar pateng tang ba mdei baro ki brio ki ba yo e kata ka badon family history kin yo e ka Alzheimer's ti kidon da ki wei pade ki bangi laban pen kala la ni bangi ong modifiable kin ti ka wei kadi ka lifestyle hi ti lada filong brio bajai tu mlong re you have fi haban long ka baklan ka bormet but jingmut jing perkhat ru but you takada ki ong de ban pulia kot khubor de ban yele kai but ki khun ksiu de ban yele sudoku de ban yele ki tu ki puzzles crossword khnang ba your brain will be active de ban pulia story read out story ki khun kum tu ken ya thu khanai ki khun ba ka jabeng kan ya ti tadi pada ba filong basngaj bam trei bam Ktah rum long re ka healthy lifestyle fi haban ne physical exercise ken ti ka bam ka di ru di ban bun antioxidant ken namar da fi pe hi ka pathology la ne ka daw jo kan aging stom de ka di ba kilang kita ki tangles ki amyloid plaques ki kini bro at the end it's all because of less antioxidants ken takadaw menta like bangi address ya kani ka healthy lifestyle food good food habits ka main di ban bun ki antioxidant the antioxidant tingi ru ngitep ka sha green tea green apple ki so ki jhur mo ti kita smoking and alcohol is not good for the brain mo it causes shrinking we all know banda di cigarette vitamin kloy te in Alzheimer's ru ka jibing ka temen ta ka red no ka shrink no ta ka daw ka smoking li ka di ka wei ka bam mlong te lada fidon BP lada fidon cholesterol kini kidi ban long well in control ken ta ka daw ka shini la ne yu kitu ken kidi ki risk factor ki bangi di ban address khnang mungin num yo Alzheimer's nama dalaya hi kartang itip begitu ki jingpang ki thyroid long very common cholesterol is very common te kumi kita ru ki ngimde ban kensting mo doctor fi ong kala ban Ktah ha ka perthai ka bamenta hingim dei ban kensting ka ro life is precious mo onda la yo stroke la ni onda la yo ka dementia ngim la shu ban ne ka di now ka focus jungi ka change which a prevention mdei treatment mo everything ha ka jingim hi ne ngi change prevention take Alzheimer's ro ni focus on prevention so preventing ban cut down ni kini ki risk factor ken then ngila ban prevent mangin yo Alzheimer's ken kajing ya dahi mo ho kajing ya dahi ka bakham long tam ban ni ka treatment ken namun kani kajing ya da ka dehi ban sedang kloy mde ban ong dala poi kata gartan ru postnem ban sedang ada hi ban sedang kloy ne hindala dap ru postnem ka jibing jong phi kala sang temen already na lada day ba finadu life host them fi maintain a good lifestyle fi biang ka bam ka di fi biang ka ka mental activity ka physical activity ka jibing jong fi ru kam ailat re kita ki plaques and all ban deposit ken te takadaw ngi haban yu ngi haban nadu nak khna hingi di ban arrange good lifestyle ken te kini kuma phila batay mentan mo ki antioxidant ka jing bam ba di ban bam te ngi ba ndala khamya ikarta mentale mo kibon ba kiba batay bang habdi ki supplements kiba bon ki supplements ba bandi hatu kitu kilong nem ki bang ide ban ne doctor bandi hi supplements ken supplements like omega 3 is one gaba mo baro shi omadon kamanti hatu kita ki long shisha ka jing mentoy ne kadai tangga mo ka kidon ki jing mentoy nganum ong wakinum don ki jing mentoy kini ki bawan ha market ki antioxidant ki omega 3 fatty acid ki jingo biloba kini bro kidon na ka jing mentoy ti tangba bun nangingim la ban afford ikini nama kini ki process food stuff mo kumu jingo biloba we know it's a tree kadi yang ba China li ki ngiyo multiple type of tea kibun type ki sha takadaw they have such good hair because of good antioxidants ti
I think our focus should be more on kani ka regular diet kin ka bam ka di jongi ladang ila man thung hi la ki jhur mo kin nginyo kita ki organic you can ti ngasngo kumta ndre otherwise supplements ti it's okay la da di mle leira te kuma pila batai kani ka Alzheimer disease kani ka Jingpang ka Ktah ya kani ka jingmut jibr khat ubrio ka Ktah ya ka kom im ki brio mo te kini ki jingkla mo kani ka kom long ju ki brio kani ka personality jing ki brio ha kanu kom kini ki bahiyang ma semle si kinyo iba kumno kina ban mo ban pen biang la ni ban adjust kan but kita ki jingkla kan ha patient ka personality change ka one ha ka Alzheimer's disease ka jing dom riang ka jing bamla yaisha then kidon pat de ki belong depressed ro kim sotanat shu ban shongka bat ki brio namar ki so thu ba ki klet bit mo te ka don ka personality change tang ba hadien habot pade ka wan ka personality change ka ba kham kta ka jing im ka long ba ka jing ngej bit nong kum no long ki perkhat sniu ki brio te ba you know feel le kam ta la ni ute ule kam ta tang ma ka bam dei ken kitu ngi ong ki delusions ki hallucination yo iklumar ki kitu pade ki kham janjar ki brio banya adjust ken bani ki we kita ki depression ki agitation ye kini ki psychiatry symptoms la ni kini ki behavioral change de ngi hab ban address bat psychiatrist namar hadin habot li ka kham jor ka kta ka jing im takadaw Alzheimer's hide shadien sebut ngihap ban treat lang bat neurologist and psychiatrist kidon ki bale tang behavioral therapy certain change of therapy like ki adapt ya ka singing lani ka music therapy massage therapy laughter therapy mo kibon kita ki kenja therapy ruken bala ban yarap ban deal bat kini ki personality change ken kalong ka ba namar ba let's say ban mangi shanile kalong let's say kada de ka Jingpang ka bangi dur mangi itang sapo kiwi kiri la ni let's say kam num jayang ni ngam tip doctor hadu kat nu kani ka awareness mo ka public awareness Shaphang kani ka Jingpang hatu mapi kum doctor hatu ka don em ka awareness Shaphang kani ka Jingpang ha ni ka jella ka jongi hoi hakari ka jokni ya ka Alzheimer's hi ngathrai kibrio kempat song thu reken ka we ka jing sngo bakala jongki kalong ba kadi ka jingstom kelet biet jongki temen kibu no kum tati anda ki ladap nyo post nem ki ong oi meti la kelet biet oi la stom temen tang ba kim so thu ba onda la kham ya kisnem kin sa kham janjar onda kim nang shu ya ka pain khana ya ka umpenche ya ka bam ka di la jong kim nang shu ban kere la di kim tre sum ki dom riang then ki sa stang janjar ban manage to ki patient ken takadaw ngi happen pen so thu ki brio ba ka Alzheimer's ba kata ka jinklet bi temen kam de ka ju ken pi haban realize ba ngi haban ai dawai khnang ba fin kham suk ma fi ti nama ye inong pang ngimla banyarap than there is no cure there is no treatment mo kani ki dawai ngi shu ai tang man kham pen suki lani ban kham pen suk iki bahiyeng long menta la da ibrio imthia bro shimien isu halal lani isu ya nak we kamra shui kamra te ki psychiatrist ki yarap de ki dawai ban penjai jai te ki we ki basa aka tu ka yeng ro ki yo ban relax ndre la da mo I mei shule klumar sa ki we ro ki myot thia yo dem hadu lanu ki num myot thia yo dem ne takadaw ngi di ban su thu ken ba ngim de ban ken sting ya ka klet bi ken te sho bang nya beteng biang ya kani ka jing kren ba I doctor ngi nya phasha khndiat chi ni jing pen bana
ngi phai biang shika studio ho ngidang don ji ekran bat e Dr. Bayak men lang senman hakani ka phang tip Shaphang gi Jingpang gi bakta e ka bor Kynmaw te ka tu ni la yo ban ekran bat menta ngin beteng biang te doktor mentan pla ong mo ba ki dawai ki PI tang na menta mo kum ki psychiatrist ki ai ban pen thanda ban pen jai tu inong pang kata kamut kidon kam ban em ban di dawai kinu ki dawai ki ba mo ka ba yedai nam ta kan ke Jingpang ken ho ngi ong ba mdan cure for Alzheimer's tang ba ngi don ki dawai pada ban stop ban pen suki ka progression jong ka ken ti nakaliang jungi ngi ai kita ki dawai nakaliang ki neurologist ken ngi ai kita ki dawai ti habang ngi ai ki dawai ru shisin mangila label ba ki ki Alzheimer's onda ngi ai dawai yim ta expect re bakin improve tang mangi expect bakin sabi kum jo kanum deteriorate ken te lada ka ai tang sans nem extra ro ika family jongki I think it's great work ken tang ba ki briu ki so thu bakla ki ong ladam dan treatment baling in ishim dawai te kidi ban so thu bakini ki dawai kidi ki bayarap ikitu ki nongpang omdei ban ong ban cure ken cure te kamot fi pang fil ishim dawai fi di dawai shisnem fil ajam no kani ka jingstom kanum long kumta kani jingstom suki kanjur bahi ki bahayeng ki haban so thu kata ki dawai bangi ai ki ditang ban kampen slam ya ka jing progression jong ka ken ti step jong ka ho jong ka jingstom usually ngi ong shipo khatsan Postnam shakat sansnam they will be bedridden end stage kin poi shakata ka bangi ong ka end stage dementia habakim tip shu la ka bam ka di la ka sum la ka san la ka umpenje la ka pan khana onda la poi tai stage ka long ka bajan jar bhai ki bahayeng ban pentikna ban bam mandi ban pentikna ya kata ka lej pan khana lej jung kim nang gin pan khana e she e komno ka jbing kam trikam shu te shwa ban poi kata ka stage ngi try ban delay kata ka stage te ki dawai ken te somehow ngas ngau kini ki dawai ki badon kam te kata ken ti kiba dei ban sumar ban pet dasi mo ki parlo ki jongi ba pet yakni ka program lasi don hapreng yeng ki sem ki jongi but pi kum ki doctor nga kum ba pi ong mo ki don ba ki patients ki bawan mo wada ka jalla ka jongi ru de ka bangim shum dei ban chupun kot be ba ka de ki Jingpang temen ho nga ngas ngau kum na mar bale um ki briu ki ong oi mail aklet bi temen ki shurki no ki shu i no kum to ondala kham jingai pa de ondala poi ki ni stage 3 stage 4 ki sawan yalam shangi tingi la sakun ngin ong bali piman yalam na du ningkong long at least ngin da dawai kan kham suki ka progression takadaw film day ban ken kai ken ya ken ni ka bahaba filik ken du an yo PP perkat ka di kata ka Alzheimer's mangi pa de yo ka di ka correctable dementia yo tang shu ai vitamin la kham jam takadaw ngim day ban ken stinken ni day ban check up ken ki doctor bangin so thu kham ban ya ka ken ti kani ka Jingpang Alzheimer doctor ka hatu kala ne ban Ktah ki we pat ki mo ki conditions ani ki we pat ki jingstam hakamet jong brio kan kidon ki complications jong ka Alzheimer's tang ba ka Alzheimer hi kan pen ki ka diabetes ne kan pen yo stroke ne kamlara tang ba ki complications ki long kum ni ken nada i patient i badon Alzheimer khaddu khadwai imla ngoi imla bam por babam kum le lat ki rung ki jingbam no shikitor ki yo ekata bangi ong aspiration pneumonia lani ki bapli ki mla shuban pen khoi yan ladi ki su jindong khari lani ki yo ekata ki bet sur mo ba mong ka met pashthya sa lani ka langas nam jabo ki kjat bangi ong kata ki venous thrombosis kini ki di ki complication te baka Alzheimer's pade kan pen mi da ka we ki jingstom te ka bamla long ken ho bahkan penjuri ke diabetes ne ke chance of stroke te em te ka ai kan ni ka mo ha bangi pet ya ka yeng ka sem la ni ka jing shngan mo ya ka saudong saukun ya ka environment ha yeng ha sem khnang ba itu gi pang Alzheimer kan don ka jing mo ka security la ni ka jing shngan ni ki ken doctor hatu ki ba hayeng ba sem ki don kam nem kanu ka jing pin kre mo ban pet ya ka saudong saukun ki khnang ba itu iba don ya ka jing system in shngan ken poi cha kaman saw la ni cha ni ka tai ka jingja kani ka way ka complication jong ka Alzheimer si ka de ka fall ka jing ur klumarte ba kilong confuse kum to te ka don sa ka way ka problem pa de on the last step ka sngi ki khamlong more problematic ni khot sundowning phenomena ka tang shu step ka sngi ki long more confused ki long more disoriented kim so thu
mo namar kum kasngi hi ki long dekat dang biang mar sensep kasngi ki long mo confused tadi hak itu ki puar kini ki briu ki ur ki lele takadang ngidon kam man ai kani ka jakai ki bakinum ur safety is the most important kin takadang ngi ong haki Alzheimer patient there are two things that are very important kawe di safety fi happen I secure environment mde tang physically mde tang ka jing ur wat ya ka jebing jong kiro mentala da ki dom riang lana ki ong ya ka ju ki panjasa lani ki ong ha ish he ing bu katiar fimla ban long aggressive ne dom no ekiti fimla ban long hostile pihak ban penjai jaya la dia te kanang baki dukin long at ease kin te nang ta ya kata di ka mentally kin the day badang shus dang ga jing stom pihak ban yarap iki de ki calendar ta iki ki kot kin tu pin ha men ta sngi fin ha ban le kata ban remind ni ki kin man yarap ka memory jong ki kin pihak ban le di kita te ya ka nutrition ro ka belong very important kini ki breu ki klet no ban bam ro kam kim Kynmaw ban bam la ka jala ni ki klet no ki la de bam ja te don ki breu li kim Kynmaw ban bam jala ni kim bang jala ni ki sngo ngala de bam ngala kadang ko ta kada ka nutrition jong ki ka sha effect ha ki rai kho no takadang ni don kam man penbiang ka nutrition ken on dala crossly ke Alzheimer ya ka stage 2 la don kam man le da ka routine bu da ka routine pin kiem in step pin le kata la da ki la long i particular routine ne ki so any deviation na ka to ka routine ni ki long mu confuse takadaw kini ki dementia Alzheimer's takiwan ra sa hospital ki long klebi chu te na marba kede ka jaka ka betmai ki it's not similar surroundings ken ki kham ha hayeng namar ki ju ki kenro ki ju ki almari ka long familiar surrounding ken te katangi haban create a safe place and a secure place ken mentally and physically bro ar ken i mo atong shishu i hapo ki mo ha ki film ni ha ki mo ha ki media kini ki pri pang Alzheimer kim Kynmaw shu kilet man sile ki kun mai pi Kynmaw yang ate kim Kynmaw shu de te kumno kini ki mo kum ki kun hatu ka don em pan doctor ka jing Ktah mo ka family because of Alzheimer kan te hakanu ko kompat mo ban deal bat kata kani kalong very common ken especially shilong lada kalok kam Kynmaw shu ulok ken ki khun ki ti tom le mo ulok li long la long emotionally dependent kat tus nam and sendat kani ka breu kam Kynmaw shu yang ngaro mo te psychologically ka kata kini ki tang di nang ta ken mangisawan kisawan kini ki psychologist ban counsel ki family party ban counsel lomban pensuthu ki bakani kan saja pihak ban accept ba ila banam itu shu fi film don kaman sngo si ne sngo you ne that's when ka psychologist kisawan kin enroll kin man counsel takadaw kisadon kam counseling ta kamot si sen diagnose la ne la itu iaitu i patient by la yo ka Alzheimer mut ka counseling kala ban sedang hi na ka family ka treatment jong Alzheimer's ka de lang but neurology and psychiatry ha ka bas dang maybe psychiatrist kim don kam man ai dawai maybe kam dom riang kam le klumar tang ba family party pade they need counseling man suthu na maka de ka jingstom ka ban grow suki ka ban numput de ki hab ban suthu ta kadang ni hab ya lang neurologist and psychiatrist ken te hakabaya day bat kani jing a ba ya ki counseling doctor hakanu guru kom ki mo ki family members ki la ban yo ekni ki jing yarap ki tang shu one shingi ngi la refer hi shi ki psychologist ken most of the hospital minta ki don psychologist ki bala ban yarap ken mde tang ki Alzheimer's ki jing stom ro family ka burden ka long ha ki caretaker mo lada i we i brio na yeng ipang baro ka yeng kapang mo lada we upayaw khlem de bro ka yeng ka khi ti kata kadaw ngi don kaman council menta bun ha ki studies ki ba shift no shi ki ba bahing basam kumno ki that kumno ki nya mo manu bam nya mo bro pangnya ta kadaw ngi don kam counseling ken khnang man pen khlan ni jing mot jing perkhat jong ki ken te ka bay day bat kani ka jalla ka jongi pat doctor kumno ka jing mo ka jing roy la ni ka jing yaj pang ka jing don jong ni jing kani ka jing stom ha ka jalla jongi te 4 don kum kata ka statistical analysis ken bangin ong baka de ka ni number ken kam 4 don kum kata ta manganum ong bakam don ka jing stom
Mangi hanigrams mangi syong ngiyo i kini ki patient ken. Man u benai ngiyo i hi wei patient i wan bet hi ken. Tang but it's just that ki wan chingi kam slam. Kim wan kloire. Takadaw ngi kwa ban encourage ba kidi ban wan ken. Tang ba minta kadon ka project ka ba he ka ba yat na po Brain Institute na Delhi ken. Te kini ngidang penyat ban pe kini ke jingstom jing ke epidemiology kamut ka nu ka don kani ke jingstom te ngidang kadang don ka studies ongoing study project kan te ha ka bay day pat kani ka jing sumar ka ni ka jing lut ka jing sab doctor na kam taban sumar gi bakom kini ki patient hato kalong ka ba jur ka jing lut jing sab ne ka ba kita ki pi ong mo ki dawai ki de shen ki ba de ban di Fiyo ka lut ka sep kam da lut than ki dawai ki deshin ha ka bas dang por bale ki test ka laban lut na mar firu fitep ka MRI ka wei 8000 sans pa ka shong dor mo te hanga ha ki common people to nre ha ki brio hi ki ba balashi si kam de ka basung ta ka daw ka sawan ka ni ka Meghalaya health insurance scheme ka bangila banyarap ki brio jangi mo te ngi kat mangila ngila banyarap nre ha ki dawai hi kam lut ka lut e thra ha ka lek ka wan na mar ban wan yalam nong pang kam hap buk beja kali sien bela don Alzheimer's pimla ban wanda kali snong mo te kidawai dashin te kim lutan tamba namar bu kadi ka jingstom ka baslam ngim khot khari khari ki nong pang fi ni khot chi sien lai banai chi sien sau banai ni iPhone number da don kam phone kum ta te ngam tharai kadi ka jinglut ka ba jurken te ha kani ka jalla ka jungi la ni ha kani ka nong ba ki ha ei doctor ba kila ban yo ban det wat e jing rap ni kani ka jing ka ha ka jilla chungi bon ki hospital ki ba treat tang ba of course final diagnosis if you have like specialist himo te ha Sun Care Hospital ngi don neurologist ha Super Care ngi don neurologist ha Nigrams ngi shong mangi neurologist te ngi la ban yarap ken te ha ki wei hospital ru da file ki primary test ki kin penle hi beli kin yarap hi tang ba sien hin da la label dementia ka bhaba pidon ha ka jaka badon lang bat neurologist bat psychiatrist ken te bun ki bridging ki thu ba ka Sun Care Hospital te ka tu ka di ka one option and then ngi don mangi ha Nigrams is always open ken te ki ai doctor ki ba ka mapi ko mi doctor pi sham ya ka ni ka jing mo ya ka jing snow jo ki brio la ni ka ta ka jing nget jo ki brio la yo i kum ki ni ba ki pang ki ki jing nget bet la se yo don ki jing nget bet ki jing nget ni bet mo la long no kum bo ong ki mits mo ka baning kong gede kata hi shalong ba ki ong ki brio ba ka de ka jing stom jong ki temen mo ki ki kai no especially fin de i haning nong kendong da don i mei gum to i mei kran ka ju le la bit la i mei ki kai ho they just laugh at it te ka kut no hang to te ba pli so ngathrai ki de ban long a bit aware ba kam de ka jing stom ba klat bit temen mo phihap ban wan ya lam te and especially la da image of fi don Alzheimer's te phiro fi don chance ban don Alzheimer's te shi sin wa fil atib banga don family history banga don Alzheimer's ngan long mo protective kenya la DM nganum di sikren ngan penthau BP man ngan le blood test shi sin shi snem kumta te kata ka we ka baki shunget baka de ka jing klat bit temen ka ba ar ki ong ka ni jing stom mam penyam Tapi syuklat bit tem dei teba penyam dei teba kiring dei teba iyo te kam dei kumta nama randa la apoi ke end stage nei la jenjar ban yarap i nong pang te at the end te kawat hi ka jingyam ha ka jing stom ken ki yap ni ki complications te onda fil asngu thu lupa pa de fil anang man prevent ni ki complications ngin la hikai mangi le kumta then kabalai kalong ba ki ong ni lada bam kani lada di kani lada lada ngadi than ni jing bam la ni lada di ko kola than ngan siyo Alzheimer ki don kita ki false belief ken lada di na ki kiu kum ni lada di ni ki copper ngan kam jam na mar copper is antioxidant tikini ki they all false belief myths kem dan ni eru em kata mo lada di nang ni fenomyo jing stom lada di nang ni tang healthy food babun antioxidant ha pen pun tang kita healthy exercise mental and physical ken kata ken kepadon kam ta ka ham kata ka jing mo ha ba yakran ba phi kum ta doctor te kani ka Jingpang hi ka long ga ai ka bala da ka day ban wan mo ka day hi ban wan it's inevitable mo bamla ban kya certain genetics things ngimla ban kya fi te ban test lupa ngila ban test tang makasnong jingi kampat poi ha kata ka stage ba ki broken one ong namar nimdon hi ka facility ha ka snong jingi bangin test kita ki genetic study ken
Namar ba ngi imenta mo haka even in social media ro ki iba le kumta ban prevent ni ka dementia le kumta ba pi la batai ban le itu ki crossword ki la si kitu ki la ban suki mo doctor ya kata ka ba yu tang ba ya kita ki ba la dei ban yo la ni ka ba ya kata mot ka wan be hi mo doctor dementia in the day baka day ban wan hi kan wan be hi you can just reduce the risk lani fi delay ka progression re dadi bathaw banyo na ka genetic you but that doesn't mean babaro ki badan family history of dementia kin don dementia but namar fi ka genes ka wan baro arlyang na ikimiru ni kparo dei te ngin na combine yo genes na baro ar sometime ki genes kim express hangi mo hanga kam express ki khun jonga dominate certain genes dominate in certain you can it's not necessary babaro ki badon family history of dementia kin don dementia kin tang ba shin ba fidon family history of dementia fidi ban long alert kin ada fila astang man ni ngai asngo ku mangala astang kled bi ba bali ken do doctor ken kenang bangila ban le assessment shisha fidon ne em dementia namangi don da ka skill ndala fila cross ita dan ngi song ho fila don dementia ngin stang dawai no kumta ken tingi sotuna doktor ngi phio ban wan sang ni kapo kendra ka jungi ban batai ban pensyai mo ya ka Jingpang bale si kibo bon hi kimpat khamyo sngo la si lan shu sngo shu tharai ba mdai kin ban ha ba kin jungi la ne mo te doktor Shaphang pinkut artat phinla ban mo sum up la ne ban batai byang mo ki parlok ki jungi ba pe ni ka program Shaphang ni ka Jingpang te ka Alzheimer's disease ka de ka way na ka type of dementia haba ka bor jingmut jing perkhat ban Kynmaw iki batmai lani ki ba dangshan umdei ki ba rim ka jano nalor kata umdei tang kata ka bor ban Kynmaw dia ka bor ban ya kren ya khana ka bor ban ya perkhat ban ya tukla iki kam ka bor ban plan ka bor ban rai yeng hasem ka change ki jinglong jong ubrio especially ka long so drastic ki brio ki ong ba menshwa ilong kumni menta ilong kumni kamut ka don ka drastic change ka di ban ne kumbalai benai an ka di ban kta ka jingim jingi ka baman ka sngim di bu ong kled bi klem kta ka jingim jingi ka baman ka sngi ondang ila realize bangi don kata ngi di ban lech ki doctor ka way knang makin confirm ba don dementia ka ba ar bangila ban pe yo don de ki way ki daw ki bangila ban ai de ki dawai ban gem no correctable dementia onda fila realize ba fila don kata ka dementia lani Alzheimer's ka don ka staging stage 1 stage 2 stage 3 te suki kan sa progress ta makidawai jungi kin pin slow ka progression kin yarap ya fi ban adjust but inong pangro idi ban adjust mo ki bahiyeng ka ju adjustment both side ning yarap takadaw fidi man wan siya ki doctor ya kitu pati ki brio ki batiang bayo ki yo Alzheimer's mo ngitiang bayo ngiyo Alzheimer's te fidi ban address ki risk factor kin te kum mga ong risk factor ki don ki genetic kum down syndrome bat kitu ki badon family history ngim la ban change te ki way ngi haban maintain healthy lifestyle mentally ngi haban nong active kumut ya keren ya khana ba ki parlok para jor le bhaki jingle kai sudoku crossword painting drawing use your brain imagination nang ta physical activity exercise tang yat kai jan mi chpang bam ka jing bam ka ba khlan ka ba byang ki jhur la dala ban thung ka bha your organic la ki jong te nang ta pa de smoking ha ban penduna check bp le regular blood test ban penduna ka cholesterol la ni ki be shini la ni ki jing stam fidon ken te kita hi te namenta jong ki tu pa de ki bahiyeng ki bala don Alzheimer's ki haban realize ki don certain steps ka way ki haban provide safe and secure family both mentally and physically bakinum mong namar phi la daw Alzheimer kudia using la janjar kudia using chong hajing thia itu keren bi telaking clear takadaw secure ya ka jaka ka yeng sa jong phi hakaju ko pon mentally ru iti patient idi ban sngo baki lelera lada ki ong fi tu pisa jonga phitip ba im tu just say tom lele mengin sawat ngin sapet kumta secure ki mentally and physically nang ta nutrition ka bam ka di ban byang namar kini ki kelat no ban bam ki rai kho then complications kum mga ong mo ba ur lani balang snam jabo ki haban exercise
ban penlek massage. Then kidi ban shim certain other therapy like dancing, singing, laughter therapy, massage therapy. Gitu ki rap ban relax ka mind kan. Then what is important is they have to do a calendar planning. Kung mga batay kito ki badang sedang but iki balak kham slam ki bamla asyu ban le calendar planning ki baklet chiklan te bha bale no di routine pin ki men step pin le to fix ba itu routine man kasngi khnang ba itu in adjust ya te kita ki points ki caretaker kin te ngatrai ayu hi te hoi pila mo pila batay ngi kini ki mat ki bokong san mo ki ba le singi de ban tip Shaphang kini ka Jingpang but ngangit scam balang ba kani ka program man tagasngi ngila yo jing mentoy be doktor ilawan ban batay but kade ka Jingpang ka bale ngi de ban ped nia but ngi de ban let ban wat iki jingerap kum ba doktor yong ki jingerap ki don ki hospital ki don ban le iki test ki don but ban yo ya ka jingerap dei tangi inong pang dei kum ju ru ye kinong sumar Handai ladangi le ban kumbai la batay doktor bangin shu kentat ye kita ki bayo ya kani ka Jingpang ya si kan dei ka kam sniu ngin ne kum ta mo ka ka crime ngin ne kum ta namar ba itu ide imo jing thau ba em mo ni don kam ban penyo ya ka rights ka jongki mo ka human right ka jongki ban em te kum ta ngidei ban shim ya ka jingkit kli ka jongi kum mga joong barabor ngi don kam ban shim ya ka jingkit kli ka jongi ha ka bangin la ban yarap ya kita gi bapang bistam bat kum ju ru bangi ru ila ding ngi don ha ka met ka bakot bakya ta sa sisien kuble shibon doktor ban ngai kuble ru ya baro ki parlok ki bapet ya kani ka program hadu bangin dei shambyang kuble phi baro